Khublei shibun ïa phi ki paralok baroh kiba peit ïa kane ka video ha kane ka por. Ha ka bynta kaba nyngkong jong kane ka film The Purple Sunset, ngi ïohi ïa ka jingïaid lynti jong u Yang, ka Naja bad ka Akiyoko. Te mynta ngin ïa poi noh sha ka bynta kaba ar, ba kaei kaba kine ki lai ngut kin leh bad hato kaei kaban jia ïa ki. Te nga kyrpad ïa phi ba phin peit haduh ban da kut kane ka video, namar ba phin ïohi ïa ka story lane ka jingïathuhkhana, namar kane ka jingïathuhkhana ka long kaba sngewtynnat, kaba itynnat. Mynta ngi la poi sha ka bynta kaba ar na ka film The Purple Sunset. Hangne ngi ïohi ba kine ki sipai jong ka ri Japan ki la leit bret ïa ki met ïap jong ki nong China, ki la leh beiñ ruh artat bad ki la thang im, ki la pynsohsat, ki la bret sha um ïa ki met ïap. Bad phi i hangne ba ki thang im ruh ïa ki briew kiba dang im bad ki teh da ki bom bad bret sha um. Hashwa ba ngin poi sha kane ka jingïathuhkhana, nga kyrpad ïa phi ki paralok sngewbha ba phin like bad share ïa kane ka video sha ki paralok ki jong phi, ba ka long kum ka jingkyrshan para Khasi. Mynta ngin ïa poi noh sha kane ka khana. Ha ka sngi kaba lai, ki lai ngut ki la lah ban mih na khlaw. Ha ka liang mihngi ka don ka jaka rep kaba rben bad kaba heh. Katba ki dang ïaid lyngba katei ka madan, ki la ïohi ïa kawei ka liengsuiñ Mitsubishi Zero jong ka Japan bad kawei pat ka liengsuiñ. Ka liengsuiñ ïapom jong ka Japan ka la sdang ban pluh hapdeng ka jingïakhun bad kawei pat ka liengsuiñ, bad ka la hap ha madan kaba don shadien jong ki. Ka Akiyoko ka pynkynmaw ïa ka jingïeit jong ka naduh dang rit ïa ka Onishi, kaba la shah khot kum ka nongñiah liengsuiñ ïapom da ki sipai suiñ jong ka Japan. Ka Akiyoko ka la mareh sha kata ka liengsuiñ kaba la shah pynhap da ka jingkhuslai namar ka nang mut ba ka dei ka Onishi. Bad kumta shen shen ki la ïohi ïa ki thylliej dieng. Bad ka dieng ka la kem ïa ki phlang kiba don sawdong. Ka dieng ka sdang ban pur shajan jong ki, da kaba tip ba kim lah ban phet krad na ka jingklang jong ki thylliej dieng. Ka Akiyoko ka la shim ïa ka jingpruid na ka pla sopti u Yang bad ka la thang hangta, da kaba ong ïa ki ba kin dem hapoh ha ka jaka ba la thang khnang ban lait im. Hadien ba ka dieng ka la lip noh, u Yang u sngewthuh ba ka Akiyoko ka lah ban kren da ka ktien China. U pyllait ïa ka da kaba ot noh ïa u tyllai ba la teh ïa ki kti jong ka. U Yang bad ka Naja hadien ba ki tip shaphang ka jinglong trai jong ka Akiyoko. Ka Akiyoko ka la leit sha China ha ka por ba ka dang 4 snem ka rta bad ka la heh la san ha u lum Grand Shingan. U kpa jong ka u dei u trai jong ka jaka rep dieng. Bad la ka Naja ka kwah ban leit shaphang shathie ban ïakynduh ïa ki shipai Soviet. Hynrei ka Akiyoko ka la pynngeit ïa u Yang ba ka jingleit shaphang shathie ka long tang ka lad ban mih na khlaw. Ka jingsngew ba pyrshah jong ka, ka jingbym shaniah bad ka jingïadei paralok. Hadien kata baroh lai ngut ki dang ïa shaniah iwei iwei pat ban lait im. Ha kawei ka por ka jingther kynsan jong u slap ka la pynlong ïa ka Naja ban jah rngai na ki arngut ki paralok jong ka katba ka dang wad jingbam. U Yang bad ka Akiyoko ki la ap ar sngi ïa ka jingwan phai jong ka Naja. Hynrei ka Naja ka la lah ban shem ïa ka lynti ban wan phai hadien ba ka la ïohsngew ba u Yang u siat da ka suloi submachine jong ka kaba bakla sha u khla uba mut ban tur sha ki. Ka Akiyoko ka la lap ba wat la u Yang um nang ban siat suloi, hynrei u la kyntait ban ailad ïa ka ban ktah ïa ka suloi. Naduh kata ka sngi u Yang u la kwah ïa ka jingkwah tip shaphang ka suloi jong ka Naja bad u hikai ïa lade kumno ban pyndonkam ïa ka. Ki lai ngut ki la lap ha kaba kut ka lynti sha ka jaka ha kaba ki la ïakynduh ïa ki shipai Japan. U Yang bad ka Naja ki la sngewthuh ba ki la shah thok ha ka Akiyoko da kaba ki ïaid sawdong ïa ka khlaw ba ka pyrshang ban pynlong ïa ki ban aiti noh ha ki shipai Japan khnang ba kin ïoh bam bad jaka sah ha ka ktem. Ki arngut ki la rung biang ha ka trok kaba ki la ïeh noh kham mynshuwa ha ka por ba ki ïaleh pyrshah bad ki shipai Japan. ha kaba ka radio ka la sdang ban pynbna ïa ka jingaiti khlem jingeh jong u syiem Hirohito ha ki sipai Allied. Ka Aki Yoko kaba la kyndit bynriew bad sngew lehraiñ ïa ka jingduh noh jong ka Japan, ka la shim ïa ka suloi jong ka Naja bad ka thmu ban siat ïa u Yang bad ka Naja. U Yang u la ïaid shakhmat sha ka Aki Yoko da kaba buh ïa ka shyntur jong ka suloi ha ka shadem jong u. Ka Aki Yoko kam lah ban siat ïa ka suloi bad ka la lyngngoh bad ka la ïam. Nangta ka Naja ka la lap ba u Yang u la weng noh ïa ki kuli na ka suloi shuwa ba ka Aki Yoko yn shim ïa ka. Ka thma ka la kut mynta, u Yang u la kyntu ïa ka Aki Yoko ban leit phai biang sha China bad ban im ka jingim kaba bha. Ka Aki Yoko ka ïathuh ïa u Yang ba ka kwah ban leit phai biang sha Japan ban wad ïa ka Onishi. Kaba sngewsih ka long ba ka Onishi ka la long shi bynta na ka kynhun ba khatduh jong ki pilot liengsuiñ ïapom Kamikaze ba la phah sha ka jingïap jong ki ha ka 16 tarik u August 1945, shi sngi hadien ba ki Japan ki la aiti noh. Nangta la bthah ïa ka Onishi ban pynhap ïa ka liengsuiñ ïapom jong ka sha ki lieng thma jong ka Amerika. Katba ka dang her pyrshang ban phet krad, tangba la khang ïa ka, kumta ka la hap ïakhun. Ka Onishi ka pynhap ïa ka liengsuiñ jong ka ha ka duriaw, kaba hadien kata ka la bthei bad ka la khlad noh syndon. Hadien ba ki la ïohsngew ïa ka jingbthei kaba jur bha, ki lai ngut nangta ki sakhi ïa ka kynhun ki sipai Japan bad ki riewpaidbah kiba la pynïap ïa lade namar ba kim lah pdiang ïa ka jingshisha ba ka ri jong ki ka la aiti noh. Ka Aki Yoko ka la pyrkhat bakla ba kim shym la tip ïa ka jingaiti bad ka la mareh ban pynsangeh ïa ki kam bieit jong ki. Hynrei ka la shah siat na khlieh da u kapten Japan. Da ka jingbitar bad ka jingleh pynshitom beiñ, u Yang bad ka Naja ki la pynher ïa ka trok bad ki la hiar thma ïa ki sipai Japan kiba dang sah. Hadien ba la pynïap lut ïa ki sipai Japan, u Yang u la sei ïa ka dol Okiagari Kobushi jong ka Aki Yoko. Nangta ka phlim ka la ïaid stet shaduh ka juk ba mynta, ha kaba ka Naja kaba la tymmen, kaba shong ha ka wheelchair, ka buh ïa ki syntiew ha ka jaka kynmaw ïa ka thma jong ka Poklonnaya Gora ryngkat bad ki dak kiba heh 1945. Ban pynkynmaw ïa ka jingïap jong ka Aki Yoko, nangta ka phlim ka phai biang sha ka snem 1945, ha kaba ka sur na ka radio jong ka la pule ïa ki jingpynbna jong ka jingsuk bad ka jingïatylli. Katba ki sipai Japan kiba dang sah ki dang bret ïa ki tiar ïaleh jong ki sha shiliang, katba ki dang ïaid sha ka jingdum jong ka sngi, ka Naja ka la kdew ïa u Yang ba ka jingsep jong ka sngi ka long kaba lieh, ka jingpeit kaba ka Aki Yoko ka ïeit eh.